ngan biang ma nga ban biang ka ïing ka sem jong nga, ban biang kita kiba syndah jong nga. U paidbah u mat ïadep, ka jaitbynriew ka mat ïadep shato, ka jylla ka mat ïangam. Bad dei hangta nga ong kane ka bym lah ban long da ka mynsiem kaba sngewkhia bad da ka mynsiem kaba shlur, nga mih shakhmat ban ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang ïa i Bah Ardent. Bad nga sa ong Bah Ardent, ngan ai mynta ka kti kamon ka kti kadiang ïa phi. Ïa ngin ïa mih, ngin ïa pynbeit ïa kane ka politics kaba kiwei ki ong ba jakhlia ban pynkhuid pat ïa ka. Namar nga ju ong, haba ki ïing ki sem ki jong ngi, haba ngi ïohi kano kano kaba jakhlia, ngi shim ngi pynkhuid. Bad nga sngewthuh ba kane ka politics kaba long ka saiñdur ka jong U Blei, kaba la buh beit buh ryntih da U Blei, ngi hap ban wanrah ïa ka ha kane ka jylla jong ngi. Lymkympa, ka don ka jingma kaba khraw kaba ap ïa ka lawei, ym ka lawei ka jong nga, hynrei ka lawei jong ki khun ki ksiew ki jong ngi. Bad dei namar kata ka daw ngi sa mih ryngkat bad ki bang ki paralok ki jong ngi, kiba ngi sa mih ban kyrshan ïa i Bah Ardent, iba la, nga lah ban ong la palat 10 snem, naduh 2010, ba i kren ïa kata ka clean politics, ka synshar khadar kaba khuid. Nga ong, lada kita ki nongïalam ki jong ngi kiba sngewthuh ïa ka jingmut jong ka politics na ka nongrim ka jong U Blei, nga ngeit skhem ka jylla ka jong ngi kan ym long kumne kumba ka long. Hynrei kim shym pyrkhat kumba pyrkhat i Bah Ardent. Hynrei nga ai nguh ïa U Blei ba i Bah Ardent i ïaineh ha kata ka rukom pyrkhat. Bad nga sngew ban ai nguh ïa U Blei ba ha ka ïa bad ka por ka jong U Blei ba u pynkhih ka dohnud kum ki jong nga bad kiwei ki paralok ki jong ngi ban ai ka kti kamon ka kti kadiang. Bad dei hangta kein ban ka sa mih kane ka party ruh ka Voice of the People Party, kaba long ka sur ka jong u paidbah, ka sur jong ki briew ha kylleng sawdong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, kiba na ka por sha ka por nga shu ïohsngew, kiba shu ud shu nam, bym biang kata, ba duna kata, bad kumta ter ter. Te nga sngew ban ai nguh ïa U Blei ba ha ka ïa kaba biang ba ka mih ka Voice of the People Party, ka sur ka jong u paidbah, ka sur ka jong nga, ka sur ka jong ngi baroh kiba don hangne ban sngap ïa kine ki jingshisha kiba ngi don ban pynsngew ïa ki jong phi. Ka dei kata kaba la pynkhih ïa ka dohnud jong nga ba ngan mih kein shakhmat. Bad ngam sngew, ngam babe haba nga mih shakhmat. Namar balei? Ba naduh ba ka mih ka Voice of the People Party, kaba ngi i ki paidbah kat shaba leit, ki ong don jingkyrmen, don ka jingsngewshngaiñ, don ka jingsngew ba kata ka jaitbynriew ka jong ngi sngew im biang sa shisien. Hynrei baroh shi katta ngi sngew noh mynsiem, ngi don ka jingsngewkhia haba pyrkhat ïa ka lawei. Hynrei naduh ba ka mih ka Voice of the People Party, ka don ka jingkyrmen. Ngi wanlam pat sa shisien ïa kata ka lawei kaba phyrnai. Bad dei namar kata ka daw ngam don kano kano ka jingbabe haba nga mih shakhmat kum u nonghikai bad kum u shakri ruh jong U Blei. Nga mih shakhmat bad nga da sngew sarong ba nga ai nguh ïa U Blei ba u buh ha kaba kum ha nga ïa kata ka mynsiem ban long shlur ban mih shakhmat. Namar nga sngewthuh ba lada ym dei mynta lano pat, lada ym dei ma ngi mano pat, ïa ka ban pynbeit ban pynbha ïa kane ka jingkynriang, ban pynkhuid ïa kaba jakhlia kaba la synshar ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kata ka dei ka mat kaba nyngkong. Bad ka mat kaba ar kaba kwah ban pynsngew, balei ba hadien 50 snem ha ka jaka ba ngi nang kiew sha ki kyrdan kiba kham shalor, o ngi nang hiar, ngi nang hiar, kumba ong, la twa lut ki kynroh ba bun ha kane ka ri ka jong ngi, ha ka jylla ka jong ngi. Kat shaba ngi phai ngi bat ïa ka kyrdan kaba shatrai duh. Bad kawei na ki daw ba ka long kumta ka dei ba naduh ba ngi la ïoh ïa la ka jong ka jylla, ngi la ïaid ïa ka lynti khlem tip shano ban poi. Ngi ïaid ïa ka lynti khlem tip de shano ban poi. Bad ka don ka jingma ha ka jingim, la ka long ha u briew shimet ne Ha ka lah ban long ha ka shnong ka thaw, ha ka imlang ka sahlang, ka ri bad ka pyrthei baroh kawei, lada ngim tip shano ban poi, don ka jingma. Baroh hangne ha kane ka sngi nga ngeit phi ïa mih na la jong ki ïing ki sem ki jong phi, namar phi don ka jingthmu ban poi hangne na ka daw ban thied ban pet lane ban wan sngap ïa kane ka meeting ka jong ka Voice of the People Party. Haba don ka thong ka beit ka lynti ïaid. Hynrei kaei kaba jia ïa ka jylla ka jong ngi, naduh ba ngi la ïoh ïa kata ka jylla kaba pura, ka jylla kaba laitluid, kaba sngewsih pat ka long haba kita ki nongïalam kiba la leit noh shlin kim shym la tip pat shano ban ïalam ïa u paidbah, da kano ka lynti kaba ngin ïaid. Dei namar kata ka daw kein ba ngi shem ba ngi don ha kaba kum kane ka khep kaba sah ngi, kumba ong u Solomon, uta u syiem, lane uta u briew uba stad, uba pan U Blei ïa ka jingstad, um pan U Blei ïa ka spah ka hajar. Hynrei u ong, A Blei, ai ha nga ka jingstad kum u syiem ba ngan ïoh ïa ka pyndonkam ïa kata ban synshar ïa kane ka jaitbynriew. Bad u syiem Solomon u ong kumno, ka jaitbynriew kabym don ka jingijngai kan sa shu jah rngai. Bad i sangsad haba pyrkhat ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ka ri tip briew tip Blei, ka ri kaba la bna nam ha kiba bun ki bynta, i kumba ngin shu jah noh. Hato ngin shah ba ngin shu jah noh tang ha ki 50 snem? Ka daw ka dei kata kein ki paralok ba ïeit. Haba ym don ka jingijngai, haba ym tip shano ban poi, dei hangta buh ka jingma ïa ka lawei kaban sa wan. Kumta ha ka por ba ngi sdang ïa kane ka party ka jong ngi, ngi sdang bad ngi don kata ka jingijngai. Kaei ka jingijngai ka jong ngi? Ka jingijngai ka jong ngi ka long ïa ka ban pynim pat ïa kaba la ïap, ban pynbha pat ïa kaba la sniew, ban tei ïa kaba la phra, bad ban pynkylla dur kein. Kita ki dei ka jingijngai jong ka party ka jong ngi, ïa ka ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur. Kata ka dei ka jingijngai ka jong ka party ka jong ngi. Bad ban poi kaba ka ktien phareng ki ong kata ka vision. Te ryngkat bad kata ka vision, ryngkat bad kata ka jingijngai, ngi don ruh kata ka mission. Ïa kaba i President i jong ngi nga ngeit in sa kren halor kita ki nongrim kiba ka party ka ïeng ban pynurlong ïa kata ka jingijngai ka jong ngi na ka bynta ka 30, 40 snem kaban sa wan. Ki paralok ba ïeit, kumba nga ong, lada ngim don ka jingijngai, don ka jingma. Ha kane ka por, kaei kaba nga ïeng ha kane ka por ban khot, ban kyntu, ban ïawer na ka bynta jong phi. Ngi la mih shakhmat hapoh ka jingïalam ka jong i Bah Ardent ban ai ka kti kamon ka kti kadiang ïa i. Namar marwei la kumba 11, 11 snem naduh i kren ïa kata ka clean politics, i shu long kum utu u briew uba shu ïeng ban pynsawa hapoh Ri Khlaw, ym don ba sngap. Hynrei kumba ong, te ha u snem 2021 ban ngi mih kein kum ka party ban ai ka kti kamon ka kti kadiang ïa i. Bad hooid, ngi sngew ban ainguh ïa u paidbah uba la kyrshan ïa ngi ban pynmih haduh saw ngut ki MLA ha kane ka election kaba la dep. Bad ngi khmih lynti ba kane kan ïai bteng sha kylleng ka ri, sha kylleng ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Dei namar kata ka daw, i Bah Ardent i la mih, ngi la mih. Kaba sah mynta ka long sa phi ki paidbah ban ïeng rangbah, ban rai rangbah. Haba ngi la mih ban tur ïa kane ka thma, ka thma pyrshah ïa ka bamsap. Namar dei ka bamsap kaba buh ïa ka jingma, kaba dei ka bamsap kaba la pynlong ïa ka jylla jong ngi, ïa ka jaitbynriew haduh katne kumba ka long. Lada ngim ïeng mynta, lano pat? Lada ym dei sa ma phi ki paidbah, mano pat? Nga khot, nga kyntu ïa phi ki paidbah, to ïa ai ka kti kamon ka kti kadiang na ka bynta jong ngi. Bad ngan ong ïa phi, ka jingïaid lynti kaba ngi ngin ïalam ïa phi kam long Katto katjuh shi kajuh kaba ngi la ïaid baroh shi katta. Baroh shi katta ngi ïaid ïa ka lynti kaban lam sha ka jingïap. Dei namar kata ka daw ka la dei ka por ïa ngi ba ngin ïeng ban ïit ïa lade ha kane ka por, ban peit ïa la ki jong ki khun ki kti, ban buh ka jingkylli. Don jingkyrmen mo kumba ka long mynta na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti? Don mo ka jingkyrmen? Lada nga buh ïa kata ka jingkylli, kaei ka jubab ki paidbah? Hato don jingkyrmen lada phi peit kumba ka long mynta? Don mo ka jingkyrmen? Don jingkyrmen mo mynta? Nga ong em, ym don jingkyrmen. Hynrei ka Voice of the People Party, kumba ki paidbah babun ki ong, dei ha kane ka party ngi i ka don ka jingkyrmen, ngi i ka don ka jingshynrang ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Kumta ko ki paidbah, nga khot da ka mynsiem kaba sngewkhia bad da ka mynsiem kaba sngewrit, to ïa ai ka kti kamon ka kti kadiang. Kumba nga ong mynne hapoh Pongpong, ha ki jingïaleh thma, don ki shipai kiba leit ban ïatur shapoh madan thma. Ngi donkam ruh ki nongkyrshan kiban ïashut ïa ki wait, kiban pynbiang ïa ka bam, kiban soh spaiñ ïa kito ki shipai kiba la don hapdeng ka jingshitom. Bad mano kita? Nga ong ki dei ma phi ki paidbah. Ngi la ïa mih shakhmat, kaba sah ka long sa tang ha phi. Lada ma phi phi ong em ka biang kumba ka long baroh shi katta, ngin ong aïu pat? Dei namar kata ka daw ngi wan ban khot, ban pynshai sha phi ki paidbah, ban ïawer ïa phi ki paidbah. Bad shuwa ba ngan shong, nga shu khot ïa ngi, pynkynmaw ïa ngi ïa kaei kaba u Nehemiah, haba u ïohi bad u ïohsngew ïa ki kynroh jong ka Jerusalem kiba la twa, bad u ong kumno, ïa ngin ïa ïeng bad ngin ïa tei pat. Nga ïawer ïa phi ki paidbah ha kane ka por, to ngin ïa ïeng bad ngin ïa tei pat na ka bynta ka lawei, na ka bynta ka jingshngaiñ, na ka bynta ka jingkyrmen jong ki khun ki ksiew ki jong ngi. Kane ka long ki artylli ki mat kiba nga kwah ïa ka ban pynsngew pdeng jong phi. Ngi ha ka jingsad ka jong phi ba phin ïa puson, phin ïa pyrkhat la kaei kaba ngi kren ka long ne em kaba dei ne ka long kaba lait. Ngi ha ka jingsad ka jong phi, namar ngi sngewthuh ba u paidbah baroh shi katta u la long u paidbah ba shu shah pynbieit. Ngi kum ka Voice of the People Party ngim wan ban pynbieit ïa phi da ka sbai rupa. Ngim don ïa kaba kum kata. Hynrei kaei kaba ngi don ka long, ngi don ïa kata ka jingïohi jngai, ngi don ïa kata ka mynsiem kaba sngewkhia na ka bynta jong phi bad na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti. Ngi ïeh ha ka jingsad ka jong phi ba phin shim ïa ka rai. Aïu phin leh nangne shakhmat? Tang kine ki kyntien, U Blei un kyrkhu. Ki sngi ba ngi la rai ban pynlong ïa kane ka jingïalang haduh mynnin bad haduh mynne ruh. Noh ka met bad ka mynsiem ban ïatrei na ka bynta ka party bad na ka bynta ban ïaid beit kane ka jingïalang. Te ban ym slem than, namar nangne ngi hap leit pat de sa shapoh Jyllep ban pynlong ïa ka meeting shathie. Mynta ha kane ka por nga khot ïa i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, uba dei President Rangbah jong ngi, uba la ïalam lynti ïa ngi, uba la ai mynsiem ïa ngi ba ngin wan sha kane ka shnong, sha kane ka dong, sha kane ka thaiñ ka Mawsynram constituency ban seng ïa ka Mawsynram circle jong ka VPP. Ki paidbah ki la ïa angnud kat shaba leit, ki la ïa angnud ba ngi la kwah ïa u Prah, ngi la kwah ban sngap ïa ki meeting jong u Prah, ngi la kwah ban ïohi ïa i Bah Ardent bad ki nongïalam ba kin wan ban pynshai. Te mynta la don lang hangne, to ïa shah shkor bad pynleit jingmut ïa kaei kaba i kren bad ai ba ka jingkren jong i kan ym kut tang hangne, hynrei haba phi leit nangne, pynsaphriang ïa ka sha kylleng ki jaka jong phi bad shi paralok shi para marjan ba ïing ha sem jong phi baroh. Ka Voice of the People Party ka la khring. Kumba long i Sir Ricky, ngim don experience ei ei ha ka politics. Ngim pat ju join bad kano kano ka political party ne ban leit ïeng kum kine ki rynsan ban kren kumne. Te nga sngew ka dei kaba eh bha. Hynrei ha kawei ka liang pat de nga sngew ka dei kaba suk bha. Namar ba ngi kren beit na kaba don, na kaei kaba ngi don hapoh mynsiem. Bad kata kaba ngi don hapoh mynsiem ka long ba ngin trei na ka bynta ka jingbha. Ka jingbha ym dei ka jong nga ne ka ïing ka sem jong nga. Hynrei ka jingbha na ka bynta ki paid nongshong shnong, ki paradoh parasnam kiba don ym tang hangne, hynrei ha kylleng ka ri Khasi Jaiñtia bad ka jylla baroh kawei. Dei da ba ngi don kine ki nongïalam kum i Bah Ardent, i Sarki bad kiwei kiwei ba la ai mynsiem ïa nga bad ïa kiwei ruh ba ngin mih shakhmat. Ba ngin ym peit tang ïa lade, mo, kumba ong ki phareng, ba ngin ym long selfish. Hynrei ba ngin mih shakhmat, ba ngin noh synñiang lang, ba ngin trei. Khnang ba hadien habud ngin ym babe ba kum kane ka por ka wan, ba ngin trei lang bad ka party kaba don ka jingkyrmen na ka bynta ka lawei jong ngi baroh. Te khlem pynslem shuh, nga khot sngewbha ïa i Bah Ardent, President jong ngi, ba i election ha kaba ka party ka la ibit ban sei ïa i na ka bynta kane ka election MP. Ngi don hangne ruh ki nongïalam jong ka Central Body, naduh i Bah Sangtupar Basaiawmoit, iba long dkhot jong ka Executive Committee jong ka state hi baroh kawei. Ngi don hangne i Bah Shanbor Rymbai, uba long Secretary jong ka Ad Hoc Committee jong ka West Jaintia Hills. Ngi don i samla Kitkupar Syiem, u samla uba ïatrei hangtei hapoh Nongkrem constituency. Bad ngi don ruh i Bah Overlin Imyong, uwei na ki samla rangbah jong ngi sha kane ka dong ka thaiñ Ranikor. Lem bad kiwei pat ki nongïatrei, ki nongïakyrshan ki jong ka party ka jong ngi hangne hapoh ka Mawsynram constituency. Nga ai khublei kyrpang ïa phi ki paidbah baroh kiba ïeng ban shah shitom shipor ban sngap ïa kane ka jingpynshai paidbah ka jong ngi. Nga ai khublei ïa ki nongïalam shnong, naduh u rangbah shnong, secretary jong ka shnong, ka executive committee baroh kawei, kiba la shah sngewbha ïa ngi ba ngin pynlong ïa kane ka jingpynshai paidbah. Bad kumjuh ruh ïa ki trai jong kane ka jaka kiba la ai da ka mynsiem kaba kylluid ïa ngi ba ngin pyndonkam ha kaba ngi ïoh ban kren na kane ka jaka sha phi ki paidbah. Kane kam long ka sien kaba nyngkong ïa nga ba ngan ïeng hangne hapoh Ïew Mawsynram. La bun bad nga lah ban ong ba haba nga peit ïa kane ka jingïalang mynta ka sngi, ngam don ka jingartatien ban ong ba kane ka jingïalang kaba ngi la ïoh ban ïalang mynta ka sngi ka phalang bad ka batai shai ba ka don ka jinghiar arsut ha ka ïoh ka kot hapdeng jong ngi. Ki ïew nongkyndong mynta ki sdang ban rit. Ha ki snem kiba mynshuwa haba nga wan, kane ka jaka ka shlei bad ka dap haba ngi pynlong ïa ka jingïalang. Hynrei mynta kat shaba ngi leit ngi i ba ki ïew nongkyndong ki sdang ban rit. Balei ki sdang ban rit? Namar ka la hiar eh ka ïoh ka kot jong ka jylla ka jong ngi. Bad katkum ka jingbuh jingkheiñ, ka khana summary, ka report jong ka NITI Aayog, dang ha kine ki bnai kiba la dep ka la pyni ba ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba duk tam na ki thaiñ shatei lam mihngi bad ruh kaba ar ka jingduk ha ka ri India hi baroh kawei. Ko ki paidbah, ka jingmih ka jong ngi kumne. Shakhmat, na ka por sha ka por ban pyrta, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Kam dei namar ba ngi don kano kano ka rukom pyrkhat ban myntoi ïa lade shimet. Lada ngi pyrkhat ïa ka jingmyntoi shimet, ngi dang shu dep jop ïa ka election. Ngin leh aïu ngin pynlut por ban leit kylleng kylleng kumne, ban sah miet sha ki nongkyndong, ban ïoh ban pynshai, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. I Doctor Ricky in ym jied ban mih na ka jaka kaba suk nangtei napoh NEHU, ban pynïasoh bad ngi, ban hap ban leit kylleng kylleng, ban ïaid lyngba ki khohrup ki khohram, ki lynti kiba sniew ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ban duh ïa ka por na bynta ki kam ki jam ka jong ngi. Nga ngeit u Doctor Rusben kumjuh un ym jied ban ïa shah shitom, ban ïa pynlut por, ban ïa organize ne ban lum ban lang ïa ki jingïalang kiba kum kine. Hynrei namar ba kata ka mynsiem ïatiplem ka jong ngi, ka jingpyrkhat ka jong ngi na ka bynta ki longdien ki mandien, kam suk tang ban ong ba ngi la jop election, to ngin ïa pynlut por noh ban ïa beh ïa ki kam ki jam, ban ïa lum spah lum phew, ban ïa beh ïa ka kyrdan ba ngin bat, kum ki chairman, ki minister lane ki kyrdan kiba ngi lah ban pyndonkam ïa lade lyngba kata ka jingjop election ka jong ngi. Namar ngi sngewthuh ba ka donkam ba ngin leit sha ki paidbah, ban ïathuh ïa ki paidbah, ban hikai ïa ki paidbah, ban pyni ïa ki paidbah ïa ka lynti kaba lah ban wanrah ïa kata ka jingkyrmen na ka bynta ki longdien ki mandien ki jong ngi. Ka dei ka mynsiem kaba sngewkhia kaba don hapoh ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi, kaba pynlong ïa ngi ba ngin seng ïa kane ka seng saiñ pyrthei kaba thymmai, kaba la kynjoh mynta la shi snem tam eh, kaba ngi la ïoh ban ïaleh ïa ka election, ngi la jop saw ngut ki MLA, ngi la ïoh ban ïasaid hapoh assembly kum ka party lyngba kine ki saw ngut ki MLA. Ngi la pynlong ruh ka jingïakhih paidbah na ka bynta ka jingeh ka khia ka shon jong ka jaitbynriew. Ngim pat don por ban shongthait naduh ba ngi seng ïa kane ka seng saiñ pyrthei kaba thymmai. Ïa lade shimet ngam pat ïoh ban shongthait. Ha ka jinglong briew teng teng ka wan ka jingsngewthait, sngewkwah ban shongthait. Hynrei kata ka jingdawa jong ki paidbah kylleng ka ri ka pynlong ïa ngi ban ngim ïoh lad wat tang ban pyrkhat ba ngin shongthait. Mar shu dep ka assembly election, ka kut ka assembly election ha ka 22 tarik Sngithohdieng, 23 ngi la hiar sha Mawkynrew ban beh ïa ki program namar ka jingdonkam jong ki paidbah. Ko ki paidbah ri, namar kata ka daw nga kyrpad ïa phi, wat shim sting, wat lehkai ïa kane ka por ha kaba lehse U Blei u la tyngkai ïa kine ki riew rangbah kiba nga ju pynpaw na ka por sha ka por ba nga da sngewnguh ïa U Blei ba u dang tyngkai ïa ngi ka jaitbynriew ba kin mih kine ki riew rangbah, ki khraw pyrkhat, ki riew stad, ki riew shemphang, ki briew kiba beit, kiba thrang ban noh synñiang na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ka jingpynïasoh ka jong i Dr. Ricky Syngkon, ka jingpynïasoh ka jong Dr. Basken Myrboh ba long nongai ktien jong ka party, ka jingpynïasoh ka jong Dr. Kara Shetbro, Vice President jong ngi, ka jingpynïasoh jong kiba bun ki riew stad ki riew shemphang, kam dei ba kin ïoh jingmyntoi ïa lade. Ka dei ba ki kwah ban noh ïa u synñiang u jong ki na ka bynta ka lawei jong ka jaitbynriew lyngba ka Voice of the People Party. Kine ki riew rangbah kiba ïasoh bad ngi kim khmih lynti ban ïoh kam sherman, kim khmih lynti ban ïoh bamei na ka sorkar. Hynrei ki kwah ban noh synñiang lyngba ka jingstad kaba U Blei u la ai ïa ki. Nga da artatien ba hadien kane ka khep kaba ngi mih pyrthei, ban dang don sa kawei pat ka kynhun kaban ïeng ha ka nongrim kaba ngi ïeng na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ka shong namar kata ha ngi ki paidbah, aïu ngi pyrkhat, ngi kloi ne em ban pdiang ïa kane ka jingtyrwa kaba ma ngi ki nongïalam ngi tyrwa ha u paidbah. Ynda la seng ïa ka party ngi la leit sha u paidbah, ngi la tyrwa ïa lade ha u paidbah. Bad ynda la dep ka election ngi jop tang saw ngut ki MLA. Bad ngi la buh ïa shibun ki mat jingkular ha kata ka thup jingkular ka jong ngi kum ka party, kaba ngi ju tip paidbah kum ka manifesto. Ngi la buh shibun ki mat. Kawei ka dei ba lada ki paidbah ki ibit, ki ailad ïa ngi ba ngin don ha ka sorkar, ngin ïakhun ban pynbeit thymmai ïa ka bhah thungkam lane kata ka reservation policy. Ym dei tang ma ngi kiba buh ïa kata ka mat jingkular. Kiwei kiwei ki party ruh ki la buh ïa kane kum kawei na ki mat jingkular ha ka manifesto ka jong ki. Ynda la dep ka election, don ki party kiba jop 11 ngut ki MLA, ngi ngi la jop tang saw, don kiba jop ar, bad kumta ter ter. Ynda la dep ka election kaei kaba la jia? Kita ki party kiba la jop kham bun ban ïa ngi. Aïu ki ong? Phi pynjop ïa ngi tang kane te ngin ïakren ïa kaei? Hynrei ka Voice of the People Party ka khlem ong ei ei ruh em kaba sniew ïa u paidbah. Ngi khlem ong ba u paidbah u jied ïa ngi tang saw ngut ngim lah thaw pyrthei, ngin shu ïasnoh noh bad ka sorkar u Conrad katba jia katba long tang ba ngin ïoh ei ka jingmyntoi na ka sorkar, em. Ngi ïeng ha ka nongrim kaba ngi la kular ïa u paidbah. Ngi jied ban don na ka liang pyrshah. Ngi rah ïa kane ka mat hapoh ka ïing dorbar thawaiñ. Bad na ka liang jong ka sorkar MDA ka ong lada phim sngew ïahap leit sha ka ïing kashari. Kaei kaba la jia, ngi la shim ïa ka sienjam. Bad nga la ong hapoh assembly ba lada ka sorkar kam treh ban ïakren, kam sngap, phim ailad ïa ngi ban ïakren hapoh assembly, ngin leit sha surok wat la ngi dei ka seng saiñ pyrthei. Ngi la pynlong ka jingïakhih paidbah. Ka seng ka la rai ban pynlong da ka jingshah thngan. Ba ngi la shah thngan haduh 221 kynta. Ki paidbah ki la mih ban ai ka jingkyrshan. Bad lyngba kane ka jingïakhih ka jong ngi ka la wan ka jingkyrkhu ïa ka jaitbynriew. Ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngi ïohi ba u tuid u paidbah na kylleng ka ri ka la wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng ka jaitbynriew. Kata kaba ngi ju tip ba ju ïohsngew, kaba ngi ong Khynriam u Pnar, u Bhoi u War, u Maram u Lyngngam, ngi long kawei ka jaitbynriew. Ngi la ïohi sa shisien ïa ka dur jong ka jingïatylli jong ka jaitbynriew lyngba kane ka jingïakhih paidbah. Sa kawei kaba pynsngewtynnat, ngi la tip ba ngi long ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Haba ngi peit ïa ka jinglong jong ka jaitbynriew ka la hiar arsut ha ka akor ka burom. Ka jingsniew ka la shu thied ha ka ri ka jong ngi. Ka jingjot jong ki khun samla ym tang ha ka kiad lane ha u drugs la i sheptieng. Bad kaba sngewtynnat ka long ba lyngba kane ka jingïakhih ka jaitbynriew ka la wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Ka jaka ïakhih hangtei hapoh Additional ka la kylla long ka jaka duwai, ka jaka rwai ban ïaroh ïa U Blei. Bad nga ong lada ma ngi kum ka jaitbynriew ngi don ïa kine ki artylli ki atiar ha ka jingïaleh ka jong ngi, lada ngi la ïatylli kum ka jaitbynriew, bad lada ngi la phai sha U Blei, kan ym don kano kano kaba lah ban khang. Bad shisha ngi la jop ha kane ka jingïaleh ka jong ngi. Ka sorkar ka la hap ban pyndem, la thaw ïa ka expert committee ban pynbeit thymmai ïa kata ka bhah thungkam. O ki paidbah, nga ngeit phi don ki khmat, phi ïohi, phi tip ïa kiei ki jingleh, ki jingtrei ki jong ngi. Namar kata ngi shlur ban ïeng hapdeng u paidbah, la ka long ha ka jaka ïew, la ka long hapoh assembly, ban ïeng ban ïasaid na ka bynta ka jaitbynriew. Hato don mano ban ong ba phi sngap lei ïa u Ardent lane ka VPP kiba kren tang ha ka ïew? Nga ngeit phi i hapoh assembly ruh ngi ïatai na ka bynta ka jingeh jong u paidbah. Ka dei ne ym dei kata? Phi i ne phim i ne? Ngi ïatai ym dei tang ha ïew. Hynrei ngi ïakren hapoh assembly, ngi rah ïa ki mat, ki mat kiba ktah ïa u paidbah, ïa u kup shiliang, u sem shiliang, ïa u paidbah uba duk. Namar ha ka jylla ka jong ngi don bun uba duk bad uba riewspah. Ngi kwah ban ong namar kata ka daw ka la dei ka por ïa ngi ba ngin nang ban pynïapher hapdeng ka kam shimet ka jong ngi bad ka kam jong ka imlang ka sahlang, ka kam jong ka jaitbynriew. Lada ngi shu hun tang shimet, namar ba nga dei u briew jong u MLA, nga ïoh kam kontrak, lane namar ba nga dei u dkhot jong ka party kaba synshar, nga ïoh kam kontrak, kam lei lei lada ka dei ka party ka synshar bamhok ruh, kynmaw phin ym lait ha kawei ka sngi na ka jingjot. Ngi wer namar kata ka daw ha kane ka por. Na ka party kaba synshar kam lei lei nga ïoh kam, lane nga sngewdei ïa kane ka jingkhot jong ka VPP. Tang ba lada nga leit bad ka VPP ngan ym ïoh kam kontrak shuh. Kata ka long ka rukom pyrkhat kaba bakla. To sa ngin ïaid lang da ka jingthmu ba ngin wanrah ïa ka jingkylla. Namar ka thong ka jong ngi ka long ban wanrah ïa ka jingkylla, ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur, ban pynthikna ba ngi ïa kiew ryntih lang kum ka jaitbynriew ha ka ïoh ka kot. Na ka liang ka jong ngi ngi don ïa ka thong ban ïakhun ba da lei lei ngin ym ailad ba ïa ka spah kan leit tang ha ki katto katne ngut, la ka long ha ka jylla lane ki shnong ki thaw ka jong ngi. Dei namar kata ka daw ngi la rah ïa ka mat kaba dei bad ka khyndew ka shyiap. Ngi ju kob kum ka jaitbynriew ban ong ba ngi dei ka jaitbynriew kaba kyrpang. Ngi long trai ïa ka khyndew ka shyiap. Hynrei katkum ka jingbuh jingkheiñ, katkum ka jingbuh jingkheiñ jong ka socio-economic caste census, ka pyni shai ba kiba don khyndew ha Meghalaya ki dei tang 24 na ka shispah, 76 kim don khyndew. Bad mynta lei la mih sha ki heh spah kiban da lah ki klun lut ïa u lum, ki klun lut ïa ka shnong, kin thied tad kata ki dang lah bad kin sa die pat sha u paidbah ha ka dor kaba rem. Bad dei namar kata ka daw bun ki paidbah wat tang ba kin ïoh ïa ka nongrim ïing ha kine ki sngi kim ïoh mynta. Ngi donkam ban peit jngai. Ka Voice of the People Party ka kwah ban pynthikna ba ngi dei ban ïoh ïa ka nongrim ïing lada ngi duk katno katno ban shna i ïing i trep. Lada ngim ïoh ïa ka sorkar kaba don ka jingkitkhlieh na uta u paidbah, wat khmih lynti ba ngin ïoh ïing la jong lada kin mih, la ha kine ki por bad ki sngi kiban wan. Uba la riewspah u la nang riewspah. Uto uba thied kali rem don, man la ka bnai ruh uto u don. Une u bym don da kaba i kali ruh bun. Ko ki paidbah, balei ka long kumne? Ka dei tang ka synshar ka khadar. Dei namar kata ka daw ngi la pynshong nongrim ïa kane ka party halor ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Ka dei tang ka synshar ka khadar kaba khuid kaba lah ban pynïoh ha ka jaitbynriew ïa ka lawei kaba shngaiñ, kaba lah ban pynïoh ha ka jaitbynriew ïa ka ïoh ka kot kaba ïaryngkat para briew, kaba lah ban pynïoh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ïa kata ka jingïada, kaba lah ban pynïoh ïa ngi ban pynskhem ïa kata ka hok longtrai, ïa ka khyndew ka shyiap bad ki marpoh khyndew. Dei namar kata ko ki paidbah, ngi kwah ba ki paidbah kin sngewthuh. Ngi ngim kwah ba ki paidbah kin leit ïeng lain ïa u MLA ban ïoh bai kot. Ngi ngim kwah ïa ki paidbah ba kin leit ïeng lain ïa u MLA ban ïoh bai duwai. Ngi kwah ban pynbiang ïa ki jaka pule, ki jaka pule kiba biang, ki jaka pule kiba bit, ba ki khun jong ngi kin ïoh ban leit pule ha ka dor kaba jem bad kaba bit. Ngi kwah ban pynbiang ïa ki jaka sumar ha ki shnong ki thaw, khnang ba ngi pang ngi shitom ngin leit, ngin ïoh ki dawai, ki machine, ki test ka jingdonkam katkum ki jingpang ki jingshitom ka jong ngi. Ngim donkam lehse wan lut wat tang ka bai kali. Lada ngin jin la lah ban pynïoh ïa kaba kum kata, nga ong ki paidbah kin ïoh ban kynshew ban kyndiap ïa ka jingtrei shitom ka jong ki. Hynrei mynta ngi tip ïa ki paidbah ki trei shitom katno katno, lada sniewbok don ba pang ha ïing, hap sei lut ïa kaba la pynlang, hap shim sa bad ka ram. Ko ki paidbah, ngim sngew shyrkhei ïa ka jingim kaba kum kata. Ngim i ïa ka jinghiar arsut. Phi ki nongmawsynram kiba kham tbit ha ka khaïi ka pateng, phim i ïa ka jinghiar ka ïew ka ïoh ka kot ka ïew ka hat ha kine ki sngi. Lada ma nga u ba nabar nga i ka jinghiar jong ka ïew mawsynram, nga ngeit phi ruh phi i katno ka hiar ka ïoh ka kot bad ka ïew ka hat ha ka dong ka thaiñ. Lada ka ïew ka hat ka jong ngi ka hiar, lada ka rep ka riang ka hiar, lada ka kam ri jong ngi kam shngaiñ, ngin leh aïu ko ki paidbah, ngin bam da kaei? Wat kam sorkar ruh ngim ïoh. Kam kontrak la trei hi da u MLA lane da ki briew jong ki MLA suda. Ngin ïakren aïu? Wan ka khlam, ïap ka sniang, ïap ka masi. Kylli jingkylli ngan hangne hapoh assembly. Jubab ma une u snem 21. Nga ong nga kylli une u snem ba mynta. Ko ki paidbah, shano ngin wad, shano ngin leit lymda ngi ïoh ïa ka sorkar kaba don ïa ka jingkitkhlieh? Na ka liang ka Voice of the People Party, katba dang don ka lad, katba dang don ka lynti, katba ngi dang don hapdeng ka met ka phad kaba koit kaba khiah, ngin ym shongthait ban ïaleh ban pynsngewthuh ïa u paidbah ba u paidbah u hap ban pyrkhat thymmai. Sangeh noh kato ka rukom jied nongmihkhmat da kaba kren sngewthuh. Sangeh noh ka jied jong nongmihkhmat da kaba shu sngewieit. Sngewieit namar u dei u para shnong. Sngewieit u dei u paralok, sngewieit u dei u bahaïing. Shu sngewieit. Ngi ïaid da ka jingsngew, em. Ngi dei ban nang nangne shakhmat kumno ban jied nongmihkhmat. Ngi dei ban tip kaei ka kamram jong u nongmihkhmat. Bad ngi dei ban tip kaei ka hok ka jong ngi u paidbah. Nga ju sngew pang met ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Haba nga ïanujor bad kiwei pat ki ri jong ka pyrthei kiba kiew shaphrang na kawei ka snem sha kawei ka snem. Lada ngi nujor tang ïa ka jylla Assam, ka jylla kaba don ha syndah jong ngi, phin leit sha Assam, tang saw san bnai phin jah, phin ïohi ka jingkylla dur jong Assam. Ki mih ki flyover kiba thymmai. Ki mih ki jingtei kiba thymmai. Phi ïohi kata ka jingkiew. Hynrei ma ngi, kaei kaba ngi ïohi? Ki jingtei kiba sdang ban tei ki khlem, ym pat dep tei. Kata ka dei ka jingïapher. Ki jingtei kiba thymmai kiba ym pat dep ban pyndep ki khlem. Balei ka long kumne? Kam don shuh ka jingtip. Kam don shuh ka jinglehrain. Namar balei? Ki i ba u paidbah u dang shah pynbieit. Lada i por election lei shu khawai beit. Khawai ja, khawai doh, khawai kiad. Ai bos ban leit picnic, la biang. Ka jingkylli kaba nga ju kylli haba nga leit kylleng kylleng. Ka jingkylli kaba nga ju kylli haba nga leit kylleng kylleng, nga ong, paidbah, phi donkam aïu? Mynta phi donkam aïu? Phi donkam uba ai pisa bai kot? Phi donkam ba ai pisa bai dawai? Phi donkam ban ai bai kiad? Ne phi donkam aïu? Phi donkam, phi wan sha ngi phi ong, bah, sngewbha seh sa ïakren lem ha assembly ïa kane te ka jingeh. Sngewbha seh bah sa ïakren assembly ïa kane te ka jingeh. Phi wad nongkren mo mynta te ynda la dep election? Katba ym pat dep election te phi wad uba ai kiad, uba ai bos ban leit picnic, uba ai bai dawai, uba ai bai kot. Ynda la dep election pat phi wad ïa u nongkren ha assembly. Balei donkam nongkren ha assembly? Namar kata ka daw ngi sngewthuh pleng. Ha kaba kut ngi donkam ki nongïasaid. Mynta ki nonghikai ki wan ha ïing jong nga kylleng ka ri, ki wan na West, ki wan na Jaintia. Namar balei? Ki la trei 10, 15 snem. Ka sorkar ka pynmih ki kyndon pa ki jait pa ki jait kyndon. Kular ki jait pa ki jait kular. Hynrei mynta la dei ki por ban pynskhem ïa ki kam ki jong ki, ka sorkar ka ong em, ngim lah ban kular, lada phi pass ïa kane phi ïoh, phi pass phi duh. 15, 20 snem la hikai, mynta lah ban duh, ka don ka jingsyier, ka jingrit mynsiem. Hato mynta lah seh ban ong ba u player football uba la 60 snem un pynïakob bad uba dang 25 snem ha madan football? Kine ki nonghikai bapli ki la rangbah, ki la trei la 15, 20 snem ban pynïakhun bad kine ki samla kiba dang shu dep ïa ka jingpule dang ha ki khyndiat bnai, ki khyndiat por. Kiwei kiwei ki jylla ki pynskhem ïa kita ki nonghikai kiba ki la dep ban thung. Pynthikna bym dei ban pynduh kam ïa ki. Hynrei hangne em. Lada phim pass ym lah ei. Kam don ka mynsiem pyrkhat para briew. Kam don ka jingpyrkhat ba kane ka nonghikai pleng ka bsa ïa ki khun marwei namar u lok jong ka u la khla noh. Ka hap ban kyrshan ïa ki khun saw san ngut, ym don kaba kum kata. Ngi kine ki sngi ka don kawei ka jingpang kaba shyrkhei bha ha ka pyrthei bad kumjuh ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad kata ka jingpang ka dei ka jingpang khuslai. Bun kiba khuslai ïa ka jingim. Bad bun kiba kut noh ïa ka jingim shiteng por namar kata ka jingkhuslai ka ban ïa ki. Ki bun kiba ngat ha kane ka jingpang khuslai lane kata ka depression kaba ngi ong ha ka ktien phareng. Ngi la dei ban don ka sorkar kaba don ïa ka rukom pyrkhat briew, kaba don ïa ka jingsngewlem. Shano kine ki nonghikai kin leit? Da kaei ka lad ngin wad ban ïarap ïa ki? Hynrei kumba ka long, kam don kaba kum kata ka rukom pyrkhat. Namar balei? Ka suk eh ban jop election ha Meghalaya. Kren katba mon, leh katba mon. Ynda la jan por election shu khawai ar bnai lai bnai la biang. La jop biang. Ngi kwah ban ong ïa ki paidbah, to ngin pyrkhat thymmai. To ngin pyrkhat thymmai. Kumno ba ngin ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Ka Nongkrem, ka Mawlai, ka Mawryngkneng bad ka North Shillong ki la jied ïa kata ka lynti kaba ngi la tyrwa. Ka jingjop ka jong ngi ha kine ki saw tylli ki constituency kam dei tang ka jingjop saw ngut ki MLA, hynrei ngi la jop ïa ka bor pisa. Ka pisa ha Nongkrem bad kine ki lai tylli ki constituency kaba la ïa shyrkhei ha kane ka election kaba la dep. Hynrei u paidbah jong ka Nongkrem u la jied ïa u briew ba u la kyntait ïa ka pisa. Nga la jop palat 45 hajar ka vote ha kane ka election kaba la dep. Nga khlem lut ei ei por election. Nga khlem ai sha, khlem ai dud, bun ka por ngam don ha Nongkrem. Hynrei u paidbah jong ka Nongkrem u la jied ïa ki nongïasaid, ïa ki nongïalam ba u la kyntait ïa ka bor pisa. Kam dei ba um shim pisa, phi ai u shim beit. Tangba ka vote te u ong ha u pra. Ha Mawryngkneng, ha Mawryngkneng kita ki nongïalam jong kiwei ki party ki ong, ka briew pisa ka ïashim ka vote pat ka methep. Ong ki paidbah ngim ju sngewbit ngi, namar Bah Ardent ong wat ju sngewbit. Pisa shim beit ka vote ha u pra. Balei nga ong shim haba ai? Tangba nga ong wat leit pan. Wat ju sngewbit, phin leit phin sngewbit ïa uta uba ai pisa ïa phi. Sngewbit ïa ka lawei ki khun ki kti kein. Sngewbit ïa ka lawei jong ki khun ki kti. Da ka jingjied ka jong nga ïa u briew ba ai pisa, nga pynïap noh ïa ka lawei, nga pynkut noh ïa ka lawei ka jong ki khun ki kti. Sngewbit ïa ka lawei ki khun ki kti ki jong phi. Balei sngewbit? Haba wan ai hi te khlem pan. Ong phi shibun. Ka vote te nga sa thep sha ba nga mon ma nga. Don kiba ong ni sngewpap hana. Ba la kum shim pisa. Nga ong kito kiba jied namar ba ki ïoh pisa, kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Haba la shah thied, ngi jem daw, ngi jem rngiew ha ka longbriew manbriew. Kynmaw, ngi dei ban kynmaw ba ngi don ïa ka kyrdan kaba U Blei uba thaw ïa ngi u la buh kyrpang ïa ngi. U Blei uba thaw lut ïa kiei kiei baroh ha ka pyrthei, u thaw ïa ngi ki briew. Bad ïa u briew u da buh ha ka kyrdan kaba hapoh ïa U Blei tang khyndiat. Te lada ngi die noh ïa kata ka kyrdan kaba U Blei, ngi ïa ryngkat kyrdan bad ki mrad, ki blang, ki sniang, ki masi, ka han bad kumta ter ter. Ka shong ngi ba ngin jied kein. La ngi kwah ba ngin hiar kyrdan noh na ka kyrdan ka jong u briew sha ka kyrdan jong u mrad. Namar kata wat sngew ban ong ba phi la jied, em. Lada phi jied haba phi ïoh pisa, kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Shen don ba ong ngi sngewpap ba la shim pisa, ngi dang thep eh sngewpap. Nga ong phin pap lei haba shim pisa, la dei lypa ka pap. Lada phi thep namar ba phi la shim pisa, phi pynskhem ïa ka pap. Phi pynskhem ïa ka pap. Lada don u samla nangne, nga ong ai wan ne. Heh kane 50,000, khlieh bom ïa utai. Uta u samla u shim ka pisa, u leit u bom, u la pynskhem ïa ka kam pynïap briew. Hynrei lada u shim 50,000 na nga, u mut ban bom na poi hajan ni, shu bom eh u briew khlem da, u leit noh la ka lynti, u la lait na ka kam pynïap briew. Te namar kata ka daw, wat ju sngewpap ban ong ba la shim pisa. Tang da phi la leit pan hi kata ka ïaid la ka jong. Ne kito kiba wan ban ai jingïarap, mo, ban sngewsynei ïa phi. Balei kata ka jingsngewsynei ka mih tang lai bnai saw bnai shuwa ka election? Balei mih synei lynter haba don ki jingeh? Balei ngi kyrduh tang por election se? Dei namar kata ngin pyndonkam ïa ka bor pyrkhat, ngin pyndonkam ïa ka bor jabieng. Ki paidbah jong ka Nongkrem, ki paidbah jong ka Mawryngkneng, jong ka Mawlai, jong ka North Shillong, ki la kyntait ïa ka bor pisa. Bad nga ngeit ba kane mynta kan pud. Kylleng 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 mynta nga sdang ban ïohsngew ba ki paidbah ki ong, phi ai pisa nangne shakhmat, shim beit, tang ka vote ta ha u Prah beit nangne shakhmat. Te lada kata hi ka rung, kata ka dei ka dak jong ka jingkyrmen. Mynta kine kiwei ki ong ïa nga, oh, utu Ardent ba sniew. U leit sha ki paidbah u ong beit shim pisa beit ïa nga. Ka vote ba u ong thep. Mynta ki ong pynlut pisa kulmar ma me, ka shim ta ka pisa ka vote ka me thep. Sngewtynnat ba kin tieng ban pynlut pisa. Namar la ïalehrain ïa kata ka jingkheiñ poh ïa u briew. Ban shu ong beit, ba ngan shu thied beit. Ba ngan shu ai pisa beit, ba ngan ïoh ïa ka vote. Ka la dei ka por ïa ngi namar kata ba ngin sngewthuh. Kaei kaba phi ïohi mynta? Nga ju kylli kane ka jingkylli ba nga leit kylleng kylleng. Nga ong nangno ka shnong jong phi ka sdang? Lehse lada nga ong ïa phi nangno ka shnong jong phi ka sdang, phi lah ban ka sdang ka shnong Mawsynram. Hynrei haba shuwa ba phin jubab, nga ong da pyrkhat, da ïoh ïa ka jingmut jong ka shnong. Haba ong ka shnong ka mut aïu? Ka shnong ka ïeng ïa ka jinglong trai. Ka shnong ka ïeng ïa ka jingshngaiñ. Ka shnong ka ïeng ïa ka jingshlur. Te shuwa ban jubab pyrkhat nangno ka shnong jong phi ka sdang. Lada u don u briew ba tyngeh kano kano ruh, lada u leit sha shnong jong kiwei, lada u shah shoh un phet wut wut, ma synrung ha shnong un tur bha ne shnong jong nga. Namar balei? Kata ka jingsngew shngaiñ, ka jingshlur, ka jingsngew trai. Ban ym tieng tad da dei mano mano ruh ha shnong la jong. O ngi shu ïohsngew bha ki samla jong ngi da ki ïaid bun paidbah ha ri la jong katba mon. O da ki bun hajar ki shitrhem. Ka long ka jingshisha, tieng ïa ha ri la jong. Don 1000, 2000, o ki tynruh ki rah lama, leh shlur. Da don marwei pat ha Them Ïa Mawlong, ha Police Bazar, ha Jail Road, u tdong u poi sha Sohpet. Te long seh kumta. Haba shlur te ka shnong ka jong te, da don marwei ruh leh te, da don hangno hangno. Ngi sngewthuh kein mynta nangno ka shnong jong ngi ka sdang. Ngi dang don kata ka jingsngew trai hapoh Them Ïa Mawlong, ha Jail Road, ha Polo. Ngi dang sngew shlur ha Them Ïa Mawlong, ha Jail Road, ha Polo. Ngi dang sngew shngaiñ. Te lada ngi shngaiñ tang hangne ha Mawsynram, leh khla tang hangne, kan myntoi ïa kata ka jinglong trai ri ka jong ngi. Ngin ong ïa u ri la jong katba mon, nud tang ha jaka ba shngaiñ. Namar kata ka daw haei ngi don mynta kum ka jaitbynriew? Ka shnong ka jong ngi, hato ka la nang rit, nang rit? Mynshuwa, ki longshuwa jong ngi, ki leit kylleng ka ri, ki leit hiar thma, ki leit dakhol jaka, ki pynheh hima, ki pynïar hima. Ma ngi pat nang pynrit, nang pynrit hima. Balei? Ka dei namar ba ngim shym la don ïa ka sorkar kaba don ka jingkitkhlieh. Peit kaei kaba jia sha ki khappud mynta. Ka sorkar Meghalaya kaba shu kwah beit ban ïakren. Katba nang tur nang ïakren, u Naga te um treh ïakren. Ba ngin lah ban leh ei ei lyngba ka jingkyrshan jong ki paidbah. O kumba long mynta ngi sngewtynnat. Baroh baroh ki sdang ban ïakren tang ïa u Prah. Ba ka don kaei kaei kaba phylla ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngi i ba kiba kyndeh mynta ïa ka Voice of the People Party ka dei naduh ki khyllung kiba rit, kiba 2 snem 3 snem, ki tymmen ki kro, kiba la don ki 80 snem shynrong, kim kwah shuh ban ïathuh khana ïa kiwei pat ki seng saiñ pyrthei, hynrei ki ïalap ki ïariew beit tang ïa ka Voice of the People Party. Ka dei kata kaba la pynlong ïa kiba bun ba kin lyngngoh. O mynta kiwei ki seng saiñ pyrthei ki wad kaei kaei kaba pynlong ba ki paidbah kin phai khmat sha ka Voice of the People Party. Don kiba ong, o dei na kata ka daw, dei na kata ka daw, dei na kata ka daw. Ki la pyrshang ban kynthoh ban kynnoh, hynrei kim i, kim i ïa kawei. Ba kata ka long ba kim i ba ngi ngim shaniah ha la ka jong ka jingstad, ngim shaniah ha ka bor ka jong ngi. Ka jingshaniah ka jong ngi ka long ha U Blei uba ngi shakri. Ngi shaniah ba ngin lah ban wanrah jingkylla, ym namar ba ngi dei ka Voice of the People Party, hynrei namar ba ka kti ka jong U Blei ka don ryngkat bad ngi, ngin lah ban wanrah ïa ka jingkylla. Ka jingshaniah ka jong ngi namar kata ka long ha U Blei uba ngi shakri. Bad ngim don jingartatien ba kata ka jingshaniah ka jong ngi kan ym long kaba lehnohei. Dei namar kata ka daw ka don ka jingkhih. Bad nga tip mynta kylleng kylleng ki paidbah ki la dep ban rai lypa. ba lada ka wan ka MDC, ka wan ka MP, ngi te ha u Prah beit. Ithuh ne ym ithuh ïa u candidate, tangba ngin ñiom beit ha u Prah. Kata kan ka dei ka kambah kaba U Blei un pynjah ha ka ri ka jong ngi. Te kaei kaba ngi don ban ong ka long, ki paidbah kiba kyrshan ïa ka Voice of the People Party kin ym babe da lei lei ruh em. Kumba la ong i Doctor Ricky, haduh mynta ngam babe, ngam lehraiñ ba nga la don ryngkat bad ka Voice of the People Party ban long u nongïalam jong ka Voice of the People Party. Namar balei? Ngim don ka rukom pyrkhat kaba thok, kaba shukor ban ïalam bakla ïa u paidbah. Hynrei ka thong jong ngi ka beit ba ngin pynïoh ha ki longdien mandien ïa ka lawei kaba shngaiñ, ka lawei kaba ïabit kaba biang, kaba ka joh ka kot ka long kaba ryntih lang hapdeng ki nongshong shnong, bad ka lawei kaban pynthikna ïa ka hok longtrai, ïa ka khyndew ka shyiap. Dei namar kata ka daw ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ki don hok ban sngew sarong. Ym pat don kawei ruh ka seng saiñ pyrthei naduh ba la ïoh ïa ka jylla kaba lah ban pynurlong ïa ka mat jingkular tang hapoh lai bnai hadien ka election. Hynrei ka Voice of the People Party ka la lah ban pynurlong ïa kawei na ki mat jingkular kaba ka la kular ha ka por election, bad kata ka dei ka jingpynkylla ïa ka reservation policy kaba ka sorkar ka la dep ban thaw ïa ka expert committee ba kin hap ban pynkylla. Kane ka jingjop ka jong ngi ka la pynmyntoi wat ïa ki para Garo ka jong ngi kiba don ha kane ka jylla. Namar ki Garo kiba nabar jong ka jylla kin ym ïoh shuh ka jingmyntoi lyngba kane ka bhah thungkam kumba ki la ïoh ha ki snem kiba mynshuwa. O ki paidbah, ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ngi kum ki trai muluk, ki trai jylla kiba don ha kane ka jaka. Kam dei tang ïa ngi ki Khasi, hynrei ka la pynmyntoi ruh wat ïa ki Garo. Nga la ong haba nga leit sha Garo Hills, don kiba sdang ban ong, o, u Bah Ardent, u Bah Ardent u shun ïa ki Garo. Nga ong ngam shun ïano ïano kiba dei ki trai jong ka jylla. Hynrei ngi ka Voice of the People Party ngi shun ïa ka bamsap, ngin ïaleh pyrshah ïa ka bamsap. Ba lada kam don ka bamsap ngin ïa kiew lang baroh kum ka jaitbynriew kaba don ha kane ka jylla. Kan ym ka don ka jingïabishni, ka jingïapeit matdong, ngin ïoh ïa la ka jong ka bhah kaba ngi dei ban ïoh. Hynrei ba ka don ka bamsap, ka synshar khadar ka bamkhuid, ki mih kein kine ki jingeh, ki mih kine ki jingjynjar, ki mih ki jingïaleh, ki mih ki jingïapait, ki mih ki jingïapra hapdeng jong ngi kum ki para nongshong shnong ha kane ka jylla. Ko ki paidbah, namar kata ka daw ngi kwah kein ban pynkynmaw ba dei tang ka synshar ka khadar kaba khuid kaba lah ban pynïoh ha ngi ïa kata ka lawei kaba shngaiñ, kaba lah ban weng ïa kane ka jingduk na pdeng jong ngi, kaba lah ban kyntiew ïa ngi ha ka ïoh ka kot ba ngin ïaryngkat para briew kum ki nongshong shnong ha ka kamai ka kajih bad kumta ter ter. Namar balei? Ka jingngeit ka jong ngi ha kaba dei ba ka synshar ka khadar ka dei ba ka synshar ka khadar ka dei ka saiñdur ka jong U Blei, kam dei ka saiñdur ka jong u briew. U Blei uba la saiñdur ba kan don ka synshar khadar, u kwah ba ka synshar khadar kan long kaba khuid, ka synshar khadar kaba lait na ka bamsap, ka synshar khadar kaba lait na ka leh shiliang khmat. Namar kata ka daw lada ngi pule ïa ka Baibl ngin lap don shibun ki bynta ka Baibl kiba thoh shaphang ka synshar ka khadar. Pule ka kitab Exodus phin lap, phi pule ka kitab Deuteronomy, phi pule ka shithi ka jong u Paul sha ki Kolosai, phi pule ka shithi ka jong u sha u Timothy, phin sngewthuh kaba kumno ka synshar khadar kaba U Blei u kwah. Lada phi pule ïa ka lynnong kaba 16 Deuteronomy, ka dkhot kaba 19, 20, hangto U Blei u la maham ïa ki nongsynshar jong ki khun Israel lyngba u Moses, u ong, me wat pynkynriang ïa ka jingbishar, me wat ñiew shiliang khmat, me wat bamsap, naba kaba bamsap ka pynmatlah noh ïa ka khmat jong kiba stad bad ka pynkylla dor ïa ka ktien jong kiba hok. Tang ïa ka hok bad ïa ka hok ïa mynshuwa, kaba kum kata ka synshar khadar kaba U Blei u kwah. Ngi ruh ngi kwah ban pynïoh ïa kaba kum kata ka synshar ka khadar, kaba ym don ka jingpeit shiliang la u nongkyndong ne u nongsor, uba riewspah ne uba duk, ïa kaba dei hok ban ïoh, dei ban ai ha uta uba dei hok ban ïoh. Kata ka dei ka jingkwah ka jong ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin lah ban pynïoh tang lada ma phi phi ai ka jingshaniah, tang lada ma phi phi ai ka jingkyrshan, tang lada ma phi phi pyrkhat thymmai noh nangne shakhmat ba ngan sdang thymmai, ngan rai rangbah em nangne shakhmat. Kynmaw ngan ong ïa phi, nga thikna ban ong hangne, ngam artatien ba kan ym don pat da kawei ka kynhun kaba mih hadien jong ngi, kaba lah ban ïeng ha kane ka nongrim kaba ngi ïeng mynta ban tyrwa ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Ka shong tang ha phi ki paidbah. Lada phi ki paidbah phi pdiang, ka jingkylla kan wan. Lada phi ki paidbah phi ong leit poi shano, kan ym poi shisha shano shano. Bad kam myntoi ba ngin shu khñium pat. Kam myntoi ba ngin khñium. Kam myntoi ba ngin ud. Lada ngi la ïoh ïa ka lad ban wanrah ïa ka jingkylla, ngi kyntait. Ngin ym lah ban kynnoh ïano ïano. Nga ju ong, nga sngewnguh ïa U Blei ba u la tyngkai shisha ïa kine ki rangbah. Naduh Doctor Karashen, naduh Doctor Rusivan Shangpliang, naduh Doctor Landuna, nangta juh Bah Shemborlang Rynjah, kine ki riew pyrkhat khraw pyrkhat kiba bun hapoh ka party ngi don mynta, kiba pyrkhat kumno ban ïakhun tyngeh, ban ïakhun tyngeh ban wanrah ïa kata ka jingkylla. Ngi ngim don pisa ban ai ki paidbah por election, bai kot bai sla bai dawai. Hynrei ngin pynïoh ïa ka hok ka jong ki paidbah ba ki dei ban ïoh. Ngin kyntiew, ngin plie ki lad ki lynti na ka bynta ki paidbah. Bad mynta ngi don ha ka liang pyrshah saw ngut. Ka la don ruh ka jingpyrshang ban khanglad ïa ngi ba ngin rah ïa ki mat hapoh assembly. Mynta kane nga la thep haduh 20 tylli ki jingkylli. Ki jingkylli kiba dei na ka bynta u paidbah. Hynrei la thep ïa kine ki jingkylli shadien ba ngin ym ïoh ban ïatai. Hynrei ngi la ïoh ban rah ïa shibun ki mat ha kane ka Synshong Dorbar kaba dang shu dep. Ngin ïakren, hynrei kumba nga ong ïa phi, wat buh ïa ngi tang ha kata ka bynta ba ngin shu long tang kum ki nongkylli jingkylli, tang kum ki nongïakren. Hynrei buh ïa ngi ka bynta ba ngi lah ban shim ïa ki rai ki ban pynmyntoi ïa u paidbah kum kita ki nongsynshar ha kane ka ri ka jong ngi. Lada ngi kwah sa shisien pat ban rah ïa ka burom jong ka jaitbynriew, ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot, ban wanrah ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew, kam don da kawei pat ka lad ka lynti ko ki paidbah. Hynrei mynta ngi don hapdeng ka tieng ka sngi, tieng ban leit jingleit, ka jingjah briew, ka jingjah pynjah klet kaba shyrkhei ha kine ki sngi kiba mynta. Shano ngin phai? Shano ngin phai? Ngin hap ban phai kein sha kita ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kaba donkam ïa ngi ka long ba ngin pynlut por ruh ha ka jingïasaid ka jong ngi bad U Blei, ba ngin duwai ba U Blei un pynshai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi paidbah, un bat skhem ïa ngi ki nongïalam. Phi mut 35 snem nga la trei hangne, nga la shakri paidbah naduh ba nga dang khynnah samla, naduh ba nga dang don hapoh college haduh mynta. Phi mut ym pat don ba pyrshang ban pynshongthait noh ïa ngi? Phi mut ym pat don ba pyrshang ban thong ïa ngi? Nga ju ong ïa ki paidbah, balei phi die ka lawei ka jong ki khun ki jong phi tang 5, 10, 15, 20 hajar por election? Balei phi die ïa ka lawei ka jong ki khun ki jong phi? Lada nga kwah ban die ïa phi, ngan die da ki spah klur. Naduh mynta ngam pat jied ban die ïa phi ki paidbah. Wat mut ym pat don kiba don ba pyrshang ban pynshongthait noh ïa u Bah Ardent. Nga kren hangne ha kaba shit, ha kaba shai, ko ki paidbah. Hynrei nga sngew ban ainguh ïa U Blei. Ka bor jong ka pisa, ka bor jong ka spah kam pat lah ban jop ïa ka mynsiem ïeit jaitbynriew, ka mynsiem ïeit ri, bad kata ka mynsiem kaba pyrkhat na ka bynta ka lawei ka jong ki khun ki jong nga ki jong phi. Ko ki paidbah, to ngin ïa pyrkhat thymmai nangne shakhmat. Namar ba ka party ka la nang khlaiñ, namar ba ka party ka la nang ïoh ka jingkyrshan na ki paidbah, ki khnam mynta ki thew pyrshah ïa ngi ki nongïalam. Ban ïohi ïa ki jingkynthoh ha kine ki sngi lyngba ki social media. Tang kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi. Nga la trei kam paidbah la 35 snem mynta. Kam pat don ka sien kaba ngan thok ïa u paidbah. La ka long naduh iba rit haduh iba heh, ngam pat ju thok ïa u paidbah. Don kiba ong ïa nga, Bah Ardent, phi dei na Nongkrem mo? Ong em. Phi ïoh lok ïa ki kmie ki khun jong phi dei na Nongkrem? Ong em. Te kumno pat phi poi leh election na Nongkrem? Kumno phi poi sah sha Nongkrem? Nga ong nga sah sha Nongkrem dei hadien ba nga ïaleh ïa ka election ha u snem 2003. 2003 ba nga ïaleh ïa ka election. Don bun kiba ong phin jied ïa utei uba tip tang ka jaka sah ruh ym tip shano, uba dang shong wai. Ka don hi ka jingsngewrem ha ka jinglong briew. Jaka khat aiti por nga don pisa khyndiat. 20 snem mynshuwa ka jaka shatei ka dang tad, nga thied jaka khyndiat hapoh Laitkor Laitlongkrem. Bad nga leit kylleng kylleng ha ka meeting. Nga ong, paidbah, lada jop lane lada rem, ngan shong, ngan sah ryngkat bad phi, nga la thied jaka hangtei hapoh Laitlongkrem. Dep ka election 2003 nga rem. Bad lada nga la rem, nga pynkhreh ban leit kiew sha kata ka jaka kaba nga la thied ban shong shnong. Ban mih, ban ïeh ïa ki kmie ki kpa, ki bai ba sah baroh, ban leit shong tang ban bat ïa kata ka kular kaba nga la dep ban kular ïa u paidbah. Na ïing ki la khang pyrshah, ki ong balei ne sah haba la rem. Mano ban ïa kiew shatei, mano ban ïa peit. Une u khun u dang rit kumne ka jingeh kaba bun. Nga ong pa, ngam pat ju thok ha ka jingim ka jong nga. Nga la dep kren ha ka jingïalang paidbah, lada jop lane lada rem, ngan ym ïeh ïa phi, ngan hap ban pyndep, ngan ym lah ban thok. Ka dei kata ka nongrim kaba nga shu kwah ban pynsngew. Namar don kiba sdang ban ong ba u Bah Ardent u thok, ba u Bah Ardent u pynbeit, ba u Bah Ardent u leh kumne kumtai, kiba batai ban pynthame ïa u paidbah. Nga lah ban ong ruh ha kane ka por, ngin hap ban ïap ha kawei ka sngi. Ym don ba lah ban im sah. Nga ruh nga hap ban ïap. Ngam tip lano ngan ïap. Namar kam shong ha ka kti ka jong nga, kam shong ha ka jingtip ka jong nga. Hynrei nga tip ha kawei ka sngi ngin hap ban leit na kane ka pyrthei. Tangba tang kawei kaba nga tikna ka long, tang kawei kaba nga tikna ka long ba lada hashwa ba ngan ïap, ngam donkam ban pan map na U Blei ba nga la thok ïa ka jaitbynriew. Namar ngam pat thok haduh mynta ko ki paidbah. Nga lah ban pan map ba ka duna ka jingshakri Blei ka jong nga namar ba nga la beh na ka bynta ka jaitbynriew. Hynrei ngam donkam ban pan map ba nga la thok ïa ka jaitbynriew ko ki paidbah. Nga ïeh ïa phi ki paidbah ban pyrkhat, hangno phi kwah ban ai ka jingshaniah ka jong phi. Lada phi kwah ban ai ka jingshaniah ha ngi, phin ym babe, ngin ym thok, ngin ym shukor, hynrei ngin ïatrei ryngkat kumno ban pynpoi ïa ka jaitbynriew sha kata ka thong kaba ngi kwah. Ngi kwah namar kata ka daw lada phi leit sha ki shnong ki thaw, phin sngewthuh lem ba ngi don kata ka thong ban wanrah ka jingkylla, ban pynim pat, ban pynbha pat, ban pynkylla dur ïa kane ka jylla ka jong ngi, ban pynpoi ïa kane ka jylla ka jong ngi sha ka bynta kaba shajrong eh ha kane ka ri India. Balei ngim lah lada u paidbah u ai ka jingshaniah lyngba ka synshar ka khadar ka dkhot? U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Te ha kane ka por kaba mynta, kumba ngi ju leit kylleng kylleng, ngim ju pynkut syndet ïa ka jingïalang ka jong ngi. Nangne shakhmat ïa kane ka party ban pynsngewthuh lem ïa kiwei kiwei kumno ba ngin nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka Voice of the People Party ha ki shnong ki thaw kiba ngi don. Nga wer ïa kitei kiba don shatei baroh ba kin hiar lang shane, naduh ki lang ïa kitei baroh ba kin hiar lang. Ngin ap lang, ngin kan skhem ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ngin ïa pyrta lang bad nga lai sien lai wat ha kane ka por. Ha u Prah! Pyrta eh! Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, khublei shihajar nguh.